Kanilay ko All India Radio Shillong ki khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bakong san jong ki khubor menta ka step ka arpo artere urusaw kilong. Kintu ka election commission ya baro ki seng san perthei bat ki kirtong bakin board unti yak model code of conduct. Poi ke India siya ka shispa aklodos ki bladab ayak tika yada covid hakari. Kintu ka mulai tong dorbar ka seng kenthe mulai bat ka seng samla mulai pelun ya UCM ka KCDC ban sya ya kilong kami ban jet rang basnong bat sasan pu arngut ki bayot ma yo covid khat khandai ha meglaya tang hinin kesengi kot nyo phun rengut khlat arngun ha shwa ban ne sya ki khubor ki babnya tong nya sangap shwa khindiat ya kini ki jing pemla ki perangkam na ka jing khie jong ka khlam covid khat khandai ngi kintu ya baro ki nong sangap ki jong ngi ba kinum lesting henlai ban sim khia ya ki lat ki lenti ban yada na ka ni ka khlam bat na ka benda ki tu ki bladap sap san snam sjrong bat ki bladap sim ya ketika yada covid jong kawat ka baningkong kema ba phire ban sim ya ketika jong kawat ka ba ar ha ka por balabu sumar ya ladi bat bot ya kini ki lai tli ki kendon ki basuk den ya ki mas penjangai iwei ni iwei pat bat sait ya ki ti bat kejan man la ka por naga benda ka jingdon kam ki ba khambnya khabaya dei ba ka khlam covid khat khandai phila ban phone ha kini ki national helpline number ki balong not iwe ar lai khandai nyo phra not sound reu but iwe not nyo san bat naga benda ka jilla megelya ki helpline number ki dei shispa phra but iwe not nyo non ki khubor ki babnya ka election commission kala kintu ya baro kisang san perthei lemba ya kirtong bakin board renti ya ka model code of conduct ha kane ki election siteng samoy ka election commission kala batha ru ya ki bakin numpelong kino ki program ki bayade ba ka politik ha kini ki constituency ni wat ki wede ki district jong jalam ka election commission kala kintu ru ya ki district election officer baki dei ban pet bagalay bandon ka jingbut renti ya ka model code of conduct lemba ki kendon jong ka khlam covid khat khandai khamtam ha ka jing penya jangai iwe ni iwe pat ha ki jaka ni constituency ki badon ha ki election chiteng samoy kari India kala kenjo sya we umaumer bat kata kalong bakalala ban pendep ya ka jing itika ya ki breu sya ka shispa klodos kitika lemba ka nationwide vaccination drive Presiden kari Ramat Kovind uloong bakari kalapoy siya uwi par umaumer hadin bakiladap ban itika yada COVID siya ka shispa klur kidos. Nakaliang umintri rang bado kajela Narendra Modi uloong bakari kalasaki ya kajing job jong ka Indian Science bat kajing try lang jong ki shispa life klur ngut kinong India. Umintri rang ba kajela meglia ukonat kesang ma ula ajing yaro ya kitu ki badan hakmat banya khun ya kaklam covid khat khandai jong kari ki bala beteng ban pintikna ba kajing itika kan poi shadu kinong kundong bat konsulat jong kari Menteri rang bado kari Narendra Modi unsa ajing kran biang siya kipat ba jong kari lembat siya kitu kiba sa syabari lemba ka program man kibat na ko All India Radio ha ka apsa tulik mentau benai kani kajing ajing kran jong Menteri rang bado kari Narendra Modi lemba ko All India Radio kan long hakasin ka prapu ar jong ka program ka manlap kabamanla ubnai na ka radio Narendra Modi menteri rang bado kari ulakot bat wes ngobhaya baro kipat ba bakin simbenta da ka ba ajing mut lang na ka benda kani ka program jong menta ubnai laban pun ke maru ba kipat ba kilaban simbenta lang ha kani ka program da ka bakin ajing mut lang lemba ka namu app bat ka MyGov open forum MP Kasilong uba Vincent H. Pala ringkat bat ki wepat ki MP na India kini isimbenta siya kajingilang halor kajingkala kasunbineng kabalaktip kum ka Conference of Parties ni COP26 Summit kabanlong ha Glasgow ha Scotland hau banay banwan uba pala unya simbenta lang bat ki MP ha kini kajingilang bat ki nongyalam kari kapathei nalu ka life way tari urisaw hadu khat tari unay wing jong mentau snem habakran bagila pathai khubor ha Congress Bhavan uba pala ulong ba unja kumba atayo bat undan ha United Kingdom na kabenta katu kan nisngi ulong ru ba sibun kimat onya kren bat mau kum unong yalam unsayara ya kamat jingakran halor kathang sirti bat kumu ban mangpisa ban pli da hiwepat kilat kabayarap ban pinki imbyang ya kaperthei Kokop 26 kedai kajingi kendu lang hadin rusnam nadu bala penlong ya kajingi lang ba ha Paris France hausnam arajar khatsan
kiri ke perthai kinwan lang banyakran bat perkhat ya kilat kilanti ban pinduna ya kajingklut ke perthai syaka a degree bat shim kilat banyada na kajingkio kajingshit ke perthai khalang ba ke perthai kan imbyang kani gade ko All India Radio Shillong ka bolam sipi ya ki khubor ka molai ton dorbar ka seng kenthai molai pulun bat ka seng samla molai pulun kila kentu ya UCM ka KHEDC ubat tito Starwell Khan ban penkala katukat ni ki kendon jong ka melim ak bat kata kalong ban sya ya kilong kini bakin jet ya urang basnong ujong kim katkum ka delegation ka KHEDC lemba ka appointment and succession of AM deputies AM electors and rang basnong of melim ship ak arajar nyo kalabo jing perking ya kinthai ban simbenta ha ka jing jet ya urang basnong I President jong kaseng kenthai molai pelun ikong lusitas im ila pentip hakilat pathai khubor ba UCM ka KHEDC ula pentikna ba unpet halor kani kakam bat ula kenturu ya ka molai tong dorbar kaseng kenthai molai pelun bat kaseng samla molai pelun ba kin tho lang sho UCM ka hima halor kani kapang ka jilla Meghalaya hakini ki apsaw kanta ki baladep kadan sa arngut ki balai khlat no na covid khat khandai ka bala penpai ya kajingdan ki bakhlat na covid khat khandai ha ka jilla sya ka 6000 south pa sa puingun ka Directorate of Health Services kala pentip ru ba ka jilla kadan sa sanpu arngut ki bayo thma ya covid khat khandai hakini ki apsaw kanta ki baladep ka bala penpai ya kajingdan ki badangdan ka jing sumar ni ki active case sya ka news pa lai pusangun kajela kasakhiru sa nyopun rengut ki bakot no covid khat khandai tangnin kesni ka bala penpai ya kajingdon ki bakot ha kajela syaka prapuai hajar life sangut tat halu hinin kesni Deputy Commissioner ka Ribay District ikong RM Kurma ila pentip syakipat ba bakinum sya ya ki RPAS UAV bat drone ban pinher hapo ka lai kilometer jong ko Umroy Military Station ka badon Ribay District jong ka jala Meghalaya Shushu ka khubor ka pentip ru ba ko Umroy Military Station lapem na kum ka no flying zone ne sya ban pinher AA ru ha ka ni station claim dayo jingbet chwa na ki he jong ka military station bat kumta lamana ya kipat ba bakim de ban pinkhen ya ka ni ka kendon namar ka ni kan kta ya ka national security bat kan bu jing maru ya kitiar ya le jong kari ka 62nd Police Commemoration Day la rakhe hinin kisni habaro ki district jong jilla Meghalaya hagani kisni na kaliang umintri rang ba ka jilla o konrat kesang ma ula ai khublei bat ke mau kerpang ya baro ki officer ki baslur lembat ki weide ki bladu e ya la ka jing im na ka benda ban pendap ya ka kamram hagani kisni lakma buram ru ya kitu ki pulit ki baslur ki bladu e ya la ka jing im lembat ya kitu ki pulit ki baya khun ya ka khlam covid bat do e yala ka jing im na ka benda ban pendep yala ka kamram ki pulit jong ka West Khasi Hills DEF kila pelong ya ka commemoration parade ha ka ni kasni ha plau jong ka Women Police Station Halongstone u MLA ka Nongpo constituency uba Miral Bonds im hinin kasni ulapli ya ka penkhana ni ka Jakalit bar hapams im lemba ka Swatch Survection Gramin Mission haba ay jingkran ha kani kasni uba Miral Bonds im ula ay ka jingero ya ka dorbash nong bat ka kanhon jong ka Swatch Bharat Mission jong ka Riboy District halor ka jingay biteng ka jongki ya ka jingtray ka jongki na ka banta ka Jakalit bar uba Miral Bon ula kenturu ya kipat ba bakin pendep ya ka jingtmu jong ka Swatch Bharat Mission bat ban pinslor ya ki wede kipat ba ban penelkam ya ka Jakalit bar kanang banlat na ka jingnay psabar pathar haswa ban pingkut ya ki khubor sa sisin kimat bakongsan kintu ka election commission ya baro ki sengsan perhei bat ki kertong bakin buat renti ya ka model code of conduct poi ka India sya ka shipa ngalong biang poi ke India sya ka shispa klordos ki bladap ay ketika ya da covid hakari kentu ka mulai tahun dorbar ka seng kenthai mulai bat ka seng samla mulai pelun ya UCM ka KHEDC ban sya ya kilong kemi ban ji rang basnong bat sa sanpu arngut ki bayot mai ya covid khat khandai ha Meghalaya tang hinin kisni kot nyopun rengut bat khlat arngut katu ki khubor kilakut ki bawan shapi na ka studio jong ko All India Radio Shillong basak hindiat por ni saya so ba ka Delhi station na ka banta ki khubor ha ka khtin hindi ba khtin phareng kani ka dei ko All India Radio Shillong